Kine ki raid kiba don ha kine ki border area bad ka Assam. Naduh ka raid Nongtung, raid Ïapngar, ki raid ba bun jait ngam kynmaw kyrteng. Kine ki wan ban ai jingthoh ïa ngi mynne ban ïakynduh, ban pynsngew ba la donkam ban ithuh kyrpang ïa ki. Khamtam ka jingdon jong ki raid ki don ar bynta, ka raid lehniam, ka raid synshar. Te na ka liang jong ngi, ngi sngewkmen ban ïakynduh ïa ki mynne bad ngi la shim khia ïa kane ka kam na ka liang jong ngi ba kine ki raid kin im biang mynta. Da phi ong ka raid lehniam kan don biang, da phi ong ka raid synshar ruh kan don biang. Te ïa kane ym tang ba ngin ithuh ïa ki da ka aiñ, wat ïa ki lad kam pynroi ruh ngin theh shathie na ka liang District Council, khamtam ïa ki border area bad ka Karbi Anglong ne kane ka Assam, ïa kaba ka don ka jingïa, kumba phi i ka don ka jingïa pyni bor. Te na ka liang jong ngi, kumba nga la wan shathie la jan lai sien, ïuh kjat shathie sha jaka ba ki don ki shnong Khasi ki jong ngi, kiba don hapdeng ka jingïa sngewthuh bakla, ka jingïa knieh. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrshang katba lah ban ïa sngewthuh jingmut ba haba ïadei bad ka shongsuk shongsaiñ dei ban pynneh, bad ïa ka kam development ruh ngi dei ban ïa burom markylliang. Te na ka liang jong ngi ka council, ba nyngkong ka project ngin shna pynbha noh ïa kane ka jaka lehniam buh mawshyieng hapoh Ummat, ha Ummat. Te bad sa kiwei kiwei ki office jong ka 12 raid ngin ai ha kano kaba long center, lehse hapoh Umlaper ne haei, ngin sa leh kata. Bad nga la kren ïa u CM District Council, Autonomous Council jong Karbi Anglong ruh ba ym dei ban pynthut ïa kine ki kam pynroi, khamtam ki ban myntoi ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong ba sah hangtei hapoh Block 2.